Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kaseng Voice of the People Party VPP kalapau bakadan haka jingbam yat bet haka rukom tiket yagi kyrteng. Uway nakibapan tiket nabynta ka JHDC uba Baitlang po Sngap ulakam baka VPP kalasyu tiket Khlem da bishar bat tuat jingmut nakipaidbah kumbalapau haka Jowai South Constituency. Habak kremenin kasngi uba Baitlang uloong bulapan tiket naka VPP nakabenta banya kun ya ka MDC election kabansawan henry ka party kala tiket ya uway pat. Ngalawat jing tip hatu kilale ka jingwat benia syaban tiket ngalasem bakam shim ladan satya kabakum kata uloong katkum bapa haka party VPP ya ka tiket la syurai bet na Jrong Khlem Iasyllok bat kipaidbah kin Nongkyrshan haka jokapor uloong baka VPP kamdan unit kamdan circle bat kani kala pensyayong ya u hadin bo shim la yo tiket naka VPP uba Baitlang ularai banya kun no kum kyrteng shimet na Jowai South Constituency. Uba Baitlang udairu ubala juya kyrteng ka election MDC na ka Congress House nem ajar kat khandai na ka tega constituency. Uloong baka jing tmu jong u banya kun ya ka election kalong na bentaban wanra ka jing khoj bat banya dai ka jella na ka jing wan rung kertlep ki breu na bar. Na mar kumbal long menta kani ka jella kalalong kum ka ying bamdan jing khang jing ker shu haka baki breu ki rung kimi kat baman. Uloong ba unya kun Khlem kapisa namar lada uya kun da kapisa kanum dan jingkhoj.